President Kakasi Authors Society Professor DRL Nonglaj Ulong bak jingpen slam ban penrung yakaktian khasi haka kernet bapra kariti senchar kari India kala bandai na kadaw ka jingbam shim khia ka sarkar jalla ban pensngau sakit tendong skor ka sarkar India but let's see ka sarkar India ru kam sngap ulong bah ka jingwan umentri rang badu kari India Narendra Modi ka society kanomla ban yakendu yu namar balasung thu bak jingwan kalong saka program ka North Eastern Council kabalong tang laiken ta. Henry, ka society kan sapa jing tho shau menteri rang ba du kari India, bat kan leje kendu ru yu hanong ba Delhi hakitayo banwan. Ulong ru ba usnam arja arpuar ude usnam ka jingdap san paus nam ka jela Meghalaya bat kumta de ban ai jing itu no yakak tien khasi. Na kelen jung khasi author society namar ngila don lupa ka jingku ba mentau na December ngi de ban leje kendu yu prime minister. Ngila perkat hakini kita yo berada hadin bagi layo ya ke jimpna ba ula banwan ya ka lad ban ya kendu lan ka appointment tenrei haba persang ban le kata ngi smut ba undan kelenti namar umsim ladan ka jingmang por aam ba ki nongelam jeng kisen ba per kenya kendu yo tikum ta ngila surai ba to compare let's say ngin nam yakin do agni kasen tangba ka khasi author society kan sapa igido kas siapa office of prime minister hagini kita yo banwan bat ka jingda wa kolong ba udai ya perkhat no menta ban pendrung ya kitin kasi ya po ka khanet ko pra belai no menta namar kini kasnam ar hajar arpu ar kadai kasnam ba ka jalan Meghalaya Karakhe ye kijingdap san paus nem jong ka jala hake jirakhe ye kijingdap san paus nem jong ka jala hamadan polo kede ye por jong klan u prime minister Narendra Modi udai ban kran bar ula kran hake to kasni kajing kran kalong online but abang adai kum uwe ni kisah khat so bahasa ka tu kajing rakhe ngalakwa ba ban yo sngo ya ki kentien jombo ba un kulan ban penrung no ya ki kentien khase hapo ka khnet ka pra ndai jar la kalong ya kentien khase la kalong ya ka ILP lani ya kanu ka issue ka bansa ha ka history jom ka jinda san phos nam ka jala ta ti kani ka pen phalang pen ban ba imat ka sarkar kamsim simkhia ban persngau haki skor jong Prime Minister Narendra Modi lanne kala bandong ba kasorka hadelhi kamsim snap tingingim la bantib dirata ngindang buden tang ba ka jingdawa jong imta kan le lengba ka jingtho bat ngin persang ro banya kendu yo hadelhi syabar kot kene kasnam araja apopra ladangim la banya kendu ki jingtho jong kin paya afesmo bat ka jingdawa kalong badai ban simno igisinjam kibatikna ban penrung no ya kitin kasih hapo ka kernet ka bapra hakene kasnam lane larasdang ban sim mentai gi trikam lese kini kitin snam ke banwan ka kitin kasih ka dai ban rong hapo ka kernet ka bapra kata galong ka jingdawa jongi ya menteri ramba ti jej ban yo ban kren menta lengba kene kalat pathai ko barjam phi ka jingdawa jong khasi author society yo chief minister Conrad Kesangma kalomba udai ban persngo haki skor jong menteri ramba lasai ka singi ba ka jaj menur khasi barok kawai undai tanga khasi author society ka dawa ye ka jing itu no ye kitin khasi hapo ka khnet ko pra ka jingdawa ka long support na menta te lado Conrad us go to eri jindawa jung la dai ban kran ka jindawa jung karo ka dang long tang khan der snam ning la dawa south coast nam tang adu mata but yo prime minister Narendra Modi ka jindawa jung kalong ba udai ban snap ye ka jindawa but ban penrung no man semi gisin jam ban penrung no ek ten ka se po ka khanet